Kasam ka bashispa sau phau nhau to ya ro yu trai na ba kalong ka ba bha ban roi ki chi ro yu blei jongi na ba kalong ka ba snau tanat bat ka ba ya ro kalong ka ba itanat utrai ute ya ke Jerusalem ulum lang ya ki bala tat jong ki Israel usnai ki bala pat do not baru span ya ki jing mong jong ki u khen ya ki jing nhau ki klur u bu ki kerteng ya ki baro u ba krau long utrai jongi baru ba klanya ka bor ka jing shempang jong u ka bam kutshu utrai u kershani ki bejemnot u penpo ya ki baman hadu kendau turwai ha utrai de ki jing aingu turwai ki jiro de ka duitara hau belai jongi u ba tap ki beneng de ki lo u ba kre slap ya ka kendau u ba penmi yo plang halor ki lo u ai la ka ba ma umrat pare ki khun ten ap ki bapa jus ngoba ka bor kulai jus ngoba haki kijat ubrio utrai us ngoba hakita ke ba shekti nge u hakita ke ba kermen haka jinis ei jong to ya ro utrai ko Jerusalem ya ro ya lau blei ko Sion na ba la pen klan ya ki ding jing khang ki kerdop jong pha ula ker khui ki khun jong pha hapo jong pha u pen long ka jing sok haki phang jong pha u pendap ya pha da u keu u babhatam u phano ya la ka hukum halor ka khendau ka khtin jong u ka phet stet e u ai ka yor ku munyu langbrot u priang ya u tha kum ka depei u shat ya u tha kum ki lingkhot u ei u bala ban sha ya ka jing kriat jong u phano ya la ka khtin te u pen em ya ki u pen be ya la ka er te ki la tu ki Upen i yala ka ktin hau Jacob yala ki an bat yala ki jing bishar hau Israel shimle kumta bat kanu ka jat ben rio bat ki jing bishar tu kim shimla itu yaki to ya ro ya utrai